Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba bandari rentathyang ubade President ka Confederation of Ribhoy People ulakentue kisamla bakimdei ban aptang yakakam sorkar henrei kide bantre bet yakakam najong ya kini kikentin uba bandari rentathyang ulapan pau haba Ukraine kum ukongsan haba sami kisernot syaki hendriungut kisamla kibala pendap yakajing ai jeng hikai ban pen bahabrio haga glam up by Pinhun Beauty Salon kabadan habhoy rembong Ribhoy District kabala pelong mentakas ngi kakandai trik unaitung arhajar arpusan hakajing don lang kakong Pinhun renja kabadai katrai bat kabadai ru kum ganong hikai haba ai jingkren kum ukongsan uba bandari ulapan pau kajing ai kuble ya kakong Pinhun namar haba kaladep pentebit ilade kakwa ban ai jing hikai ya kisamla jong kan kathan khnang ban kintiulem ya kisamla kibawan na kalong yeng baduk bakin sedang ya kikam lajong namar lada kin let pentebit sha ki wei ki jaka kin lut bun sha Ya. Kublai biang seisinya pibaroma kiba adon hangnya kamtam i chief gas jongi dia ngadai penhun lang renja ibadai trainer bat kumjuru ngadai owner hakani ka salon dia ngakwa bankan knyaj phang jong ki ma namar ba phiyo nang ne ka jing hikai ka kat bangala ng ai henry kani menta kasi kiyo ka certificate bat ngamkwa kan baka certificate jongki ka bakiyo menta kasi bakin shu da apoy hayeng bakin shubo hakendong ma bun sen ki shai long menta shubon stang ka certificate henry ka kam gimyo i tenga kwa baka ni ka certificate kan long ka batri kam bat ka basi so ba pinla ban pentiu shprang hoy nga song sarong yela die bangla la ban ai ka jing kaya ki ban ngala ru ban sen ka kam la die henry nga kermen ba makiru kin long kumbalong lemangi kin menta kin yo ai ka jing hikai henry la shai kin sak la ru ban ai ka jing hikai ki tang tahi kublai shpot te kublai phi baro badala hanim ta kasi te nga ai kublai ka pang i chief guest jongi mo i bala don hanye te menta kasi i don kini program ban ai certificate ye kini khna ki bala dep ban training ya ka beautician ma te ngam dan kentin ai hero ban keren ma te menta ngin yo ka jing keren na i sara i badi parlok jonga hadin ka tangin sayo jing keren i chief guest dep na ka jing keren i chief guest min sayo ka jing sam certificate anda dep kata te tang kata. Good afternoon, everyone. Kublai shibuan fi baro ba philap yang menta kadisi. Kublai fi baro kibala dan nang menta kam tam ni kitu ki kena kibala dep ekani ka jingpare jongki ba philap poi shikani ka thong. Te hoi ka jing ya linti jongpi te pindan shibuan ki jing e phi kandu nrai phila long ki bayai ne. Adu ba philap poi shikani ka thong. Kala long ka jing job e phi ya i penhun i balong i perlok bangaju ya i dhawat i te kublai i ba i la tresh tom ban ai ka jika ya phi tenang ya sakmat agi kam ga fitrai ya ini aka kam ga fitrai indi ban kan randien nong ki bayai ne hadu pinda poish ka jingjop tan gon sham sobnai kublai kerpang ya e samla penhun lang renja mo ibala sedang ni kene kedukan ke Glam Up Beauty Salon mo ke ba medai la play la khamslam mang ne bat kila don sibun ki breu ki ba wan kene dukan mo ban
chibun ki jing don kam mon ka liang ki kin the ban make up ta habon ki liang na sai ki awan ka ni ka dukan so ban ai ka jing ro ai samla pen hun lang ranja mo ai bedei samla jong ka ni ka than ki jungi ba na do dang khna ngalai thu yi ten rei mentai la don la ka jong ka dukan ka ba he ba di la dep chibun ki training beper la ba pendam te mentam dei shu tang bai training yala de dei shu tang bai im kamai le ne yo kamai yala de hanrei ila hikairu ya ki samla jong ka ne ka dong ka than ki jungi mo mentam ka ri ni nang ni na po riboy mi ni la don la ka jong ka training mo nam tang kini ki beauty parlor mo ki hagan ka dukan tengi khmi lenti shishu ba khun samla jong ka dong ka than ke jungi ham don kam shu bandale chajingai mo don haban le chajingai le se ga jinglut ka bon ki bai kali na yeng sem ke be dok kan chem jia tare mentang is sorong bai la don ni kong samla pen hunlang renja ibala ai ya ka training ya ki samla jong ka dong ka than be ja ka jungi man hikai ki tengi khmi lenti bakini ki remote ki samla mo ki ba la pendat ya kan course training ka ba arbnai tam ki ba yo ka hikai bapura na trai kala dei ga hikai jongi samla penhun bala ro banai da certificate ye ki kum ga jing tibet ke jung ki na trai la ki padlong ki babet babyang im parla banai ka certificate ten re den ba ila ibyang ya ka jing hikai ke jungi na trai la ya certificate te kini kide kilat kamai mo kuma gini kisni menta dengi pule ngi school ngi pendap ki kedan befer re kala e plat yengi bangin yo ya ki kam sarkar mo boro ngi pule ngi khmiliti banyo kam sarkar tebe kini kisni kala sem jinge plat banyo kam sarkar namar ba ki wat ki office sarkar ro bon ki baladam te takrau ni haban sedang kumi kini ki kam ban yang halaki jong kikchat kebenkong nasomen ai mensim gini samla bala pas gini training mendarasni baka kamram ko jong phi kede ban tristom ke jing tristom kede ko jing thong ke ban pois ka thong mo menta gini si kam desu ko ba ha filadon ni ki certificate training ki babyang ha ko ban sengi dukan na jong phila ban apply ki loan na bang mo pi apply ka loan na bang lengba certificate ki jong phi ke ba phila ban yang dala jong yel jong ban kamai kata kedeka jing yi ke jonga babun ki samla hakini kisi kinthel nation rang imde ban le ran ya kono kam inde ban mi be shikman inde shu bingin senya ta gibre ban bar inde de mangi ban tre kam lada mangi ni tre kam gibre ban bar kin miolat banwan na kashnong thaw jungi te tangkini na kalang jungaro nanam sim thane ka por na shukr khukr do bat kit bok ryang yikini kin remote ki samla ki ban yo ekini certificate te nga kit bok ryang phi mapindang itre stom nang ishman mapinla shusho ban punbit byang ya kalawe ki jongphi